snow para mi pero bakun kini kuar punta kan yang kita pilih yang play tapi ai ko play para mi para kita kadang kita tembet jo balang kuar lungkon liok belum jesen ada midor di nila pen sange itu jesen kena keba nila sedang belum nila pen sange itu jesen skor berapa di semua bahas para mi itu yang kita ben jom mana pada Bible study yang persangnya cuma tak ada berpendek tak kemuiman jangan lupa yang semua bahas para mi para kita jingis sendong ben jingis sendong sate kita dong belum belum ini lupa kita ke program bangsa belum Minyak dan pengetang kecingangu itu musan pimpin minyak kecingai kepang dan semak produk berkelam dan air kubur bagian di jumlah ini musta berubah maupun kerja segentai minyak kesenduai nanti ada SCWE dia prayer bilang kesenduai dan musis balasuk wajri jiseng semlan posau seteng jenmian mengkeren dan musta baca dalam karbangan hanya bit parang kebenuan apa praktik sahau ada kui polis dan berduai musa anan el nombri minyak subjek balang keba pembit kebalang hukum ni ai bagai cikran jumpi anak kesini kan long bagai tiang kum kamu kalau saya musau kapan rio dan keren di tulisan tidak iklan kesini sejanji dari sang ajar fumi polis dan berduai musa bangkit par mau ini yang disenduai menjadi kreatif kesimpulan dalam kejenduai Yesus apa dia kamu jaya ini kesimpulan keberuan akhirnya kiberami keberuan kilong ketika Kristen bu Sunday worship jadi kiberami keberuan kilong lagi sendiri dong ini kentuk kita dong kamu ki Krishna wakran kentuk kita dong nong punggung lem kiberami dosa nong tumai nong siang nong tumai nong rak penja like kor meran tingdam tren pengat mungkin sok mengka nong se operasional banyun belim kiman siang ini kumni ka worship ji jami sintra ki we pat ki parme ki bomla buan man ki we pat ki dam kila ni shimta ka YouTube streaming live hakte ko buan pat kari ko ding sa ni pat kamagin tak ada macam itu memang tiba ai kejuruai kepang ke program berlaku Sherman tu sendiri khuber program dia ada pada di tempat dia tak mesin lawai di sesen Sherman tu sendiri khuber organis muslim dan memberi yang jiwai musa najar sistem Rizal Duai musa Christopher P. Nanggulu yo jingkan ketani jika ini jiwai kerpang jenis marisa sistem iyo kijing penna iyo nongkren negeran MS Syedang dan ki program ki beli hari Kristen home Sunday worship ji jani bernet kabalang mau bering tulisan DSP kijisen gete iyo kijisen duai dari temperance kamilang hostel website nyelam kijing duai berkuik nyelam kijing duai Mrs. Albina Dolin jising samlang persubsisten keren di Mrs. Adiorina Kasintiu. Dan dalam program anda kalikan jami bagi tayong. Defini tayong lu perspo uji nama sekolah punpa minum yo dan yo tangka kemudian kelas. Kita juga jual kemudian kelas jual dia ke perspo uji minum ini ladon berapa bulan kemarin lu lompat wan bisa ditulang pada kemudian kelas. Kalau posisi uji bisa, nalu atai we aja, we. Ini juga contohnya. Kita bersuara akan itu nomor mana? Nomor ini kecipang kelam covid aja kita kon. Kemudian itu bentar lagi kan, menanjur. Nah kita juga perstri. Bila pendek bentar kecingguan syakjinya agak praktek budaya ini. Ajar kue
Di hakabili kami kebalang ni Pak Pendit Pendiang di isu penting lupa sekali punya termau jing doai nam tani ka jing jian ka kelam perlawan pada mengiaiwan pada peteng pada program kita Pendit ada resmi senang penting juga ke website juga ke site juga MPC juga balang pada duit jing na kat kami tuliskan kami buat kami ni option tentang jing itu tulisan mungkin bagi mereka ni special apa musuh runner work ni rekor pasal isinya musuh robot motor kena nonton musuh robot motor mengulang yang ikut play di dalam balang robot motor lah yo mesin ni tentang dan sami ke tim jumlah untuk balang untuk balang kemudian balang untuk bayi bah ini kami kalau kia ni dua untuk play perkara yang sering berjuni berdua yang berdekat kubur bersama dengan panjang dan kubur kita dan juni berdua dalam Malaysia dalam hari yang sering berkunjung Malaysia. Tui duai. Kumni au trai bo blai ku pajin bahabneng. Kumni wan sa shisin ko trai kmat jome. Ngayang agani ka jaka ba kentang ban pendap igani ka program ka jome ko trai jis pie. Ban plai ka kertang ka bkhut ka jome. Ban kren ni ka jing shishan ka ktien ka bkhut ka jome. Trai ngamlong i ngalong ubaduna ko trai na dong shadong. Ngalong ubri ubu biet ko trai kham tam e ka ban tip ya ka ktien ka jome ban sngo thu ya ka jing jeliu jangka. Ndai trai nga shishani ame ban nga aingo ime ba me don ringkat ban nga nadu ko por ba nga penkre yang ni jing kran ban nga ngets kem ba men kershan bor nga trai na ba jong ni jan mi sha ba ki para ngit baro ki badan ringkat ba ni ko por kin ai ke jing kershan ke jong ki ko trai ling ba ke jing dua yang nga ni ko por ban nga ngets kem ko trai men pentli ke jumot jum perkhat ke jong ko trai ba sha ba ke ktin ke jome kan yo jaka ha po jongi khna mengi la pat ban pendon kam ya ka hala ke sni sngo trai ke bungu ke jongi na ba kini baro ipan ke kertang ke jom Yesu. Amen. I pastor i badan ringkat bat ngi ni kapor. Ki temen basan, ki rangba balang. Ki long kemi, ki long kpa, ki para samla. Hak baning kong e. Ngai kublai ya pi baro aka kertang ke bat tiang tambat ke badan portam ke jong trai jong Yesus Kristus. Ngai nguru yu blai bau don ringkat bat nga naduk kapor bangayo ai ka program. Ho ngala persang dal ka jong gai ka jing pen kre ka jong ngala persang kat bala kai ka khubor ka bangan ai ka ni kapor. Habang la phai su blai leng ba ka jing dwai blai lo jubab yanga. Bar ka khubor ka bangan kren ni kapor kan long da ka jing lam ka bastat ka jong blai. Ngapen paru ya ka jing sngongo ya ka program committee jong ka district ka bala ibet ban ai ben tab yang ha ka bakum kini ki jing sang. Ngai kublai ru ya iteman besan sekretari jong ke balang bala ai ke tu ke ketien kerku ke do la pedang sngo pha tu blai kerku ye phi
bade ka balang hi bahar ko wei ka bentana ka kcin ka jong blai ka bangala jiet ban ya selok langa ka ni ka jamiat kalong na ka gospel ka jong umathayas ka lenong ka bakhat sao ka dukhat ka ba arpulai arpuar haduk ka balai pulai ka gospel ka jong umathayas ka lenong ka bakhat sao ka dukhat ka ba arpuar haduk ka balai pulai na kwa bangan pulai ka ni ka benta khnang bangin kham sngo thu ya ka ei ka jingja ya ka ni ka jingja hiktim ki ba ong kumni ru ujisu lakan tui ki senran jung u ban kiu halor kata kaliang bat ban letno haswa jung u shashiliang kat ba udang pelat no iki pat ba ti ha bolo pelat no iki pat ba ula kiu sho ulum wei briu banduai bat habala janmi ru ula don hang ta wei briu reimen kata kaliang kala don hapreng ka duriau ya ka bala penki e daki jing atlung na bakal air kala be persha dia ka jing amiat ka basau uji sulalet haki udaya halor ka duriau haba ki senranti kila yo i u bau ya halor ka duriau kila sngu kio kida ong kalong karangai ti kila linyar na ka basyap ti ndai uji su kumni ru ula keren haki uda ong tu sngu shlur dai manga tuat syap ti u petras ti ula ong hu ko trai la da dai mami hukum yang aban wan sami halor ka u ti ula ong tu wan dia bau Petrus ulah herna kata kaliang ulah ya halor ko ban let show Jesu andai habolo yo iya kata kal ka bajur ulah sengau syaptiang bad habolo sedang ban ngam ulah pertau doong kutrai tu penim yanga kumni ru Jesu habolo kenere la kakti ulah kem yu bad lo ong hu ami uberet ke jenget balai ba mes ngau artatian habakila yakiu ti halor kata kaliang kala kala jano di kita ki bahata kaliang kila mani dem yo kila yo ong shisha me uba ukono blai bat ka benta ka bang labu lengba kini ki jing pule ka jonga kum ka phang jo ka jing slok kalong ka jingdon ka jong Jesu kalong ka jing keman ngi ka jingdon ka jong Jesu kalong ka jing keman ngi kum ban chupen ka mau kani ka jingja ka dai ka jingja hadian bau Jesu ladap ban besai ki san hajar mut ki pat ba tang da ki san teli ki ku bat arteli ki dok kha bat hadian bau Jesu ladap ban besai ki ni ki pat ba Jesu lanang phano ki senran ju bakin nang ya chashiliang kani ka jing phano ka jung Jesu ki senran ka jung bakin nang ya ila ban perkhat lani motor bah pedeng jong tau pat ba obobun bawan ban snap bat shashkor ya ka jing kai ki jung Jesu ki don du shibun ki brio ki bapang ki basitom ki balawanam khnang bau Jesu un pen khia eki lesi kani kala panong ka ni ki daw ka bau Jesu lanang phano ki senran ki jong bakin nang ya nomor babon sini ki jingja baro ki senran ki judon ringkat badu Jesu handai kani ka jingja kalong bau Jesu lanang phano iki senran jong bakin nang ya kawai pat ka daw ilar banong ba hadien bau Jesu ulayo i ki jing trot jo ka jinget ki jong ki senran ki jong i ka jong ki jong yo i ki jing bomnget ki jong ki wat hapdeng ulale shibun ba ki kamba ban pen khia iki bapang ki basitom ban pen em wat ki bayap lani wat ban besar iki ni ki san hajar mut tang da ki san teli ki pu bat arteli ki dokha andre ki senran jung kim pat nget bau Jesu ulang khon oblai dai nomor kata kadaw bau Jesu ulapha khnang iki bakin nang yai nomor bau Jesu ulang khon jong oblai uladap yo ilupa ya kata ka jingat phulung ya kata ka eryong ka baki senran jung kin ya kendo om namar bau kwa ban pen syaptiang yaki om namar bau kwa ban pen jenjara hakalin tiya ke jongki henrei ukwa ba ban pen perang ya ke jenget ke jongki namar udan ke jingthmu go ba na kamenta laki jongki senran ba sashi sien onyo ban pen pau ela ke jong ke burom belai ke jong bon ya halor ka sladu riau hapdeng kita ki jingat phulung khnang bekem pensi sai ki yaki senran ke jong ban pen tikna yaki bau Jesu ulong sisa ukono blai don ru shibon na pedeng jongi ki bange hap banya lingba ki jing tenjo jong ke jing em lakalong ke jing pang ke jing sitom lakalong ki weipat ki jing bad hap pedeng gani ke jing lenti ke jongi teng ke don ka por ki ba sngo ka bangi sngo ba ublai don shu pat ni sngo ba ublai ula klet ingi henrei
ngideban tip ya ke jing shisha ba ublay usha knang yi kini ki baro bakin wan jaha ke jing em ke jungi kumbong lo sha ki singran jungu banyat lingbai ke ya kini ke eryong banyat lingbai ke jingat phulung namar udon ke jing thmu ko ba na ke banta jungi ke sithi upol si nong rom ke nong ko phra ke khat ke arbu phra ko ong bat ni tip ru baki ki baro ya trailem ya ka ban pen ba ya kita ki ba yo blai ya kita ken ki bo lo khat kat ba kum ke jing thmu ba jungu badadian mau jisu ulah dapat pano ki senang jung uba kinang yan badadian mau jisu ulah dapat pelat no kita ki pat ba ujisu upiu sholom banduai ban aingo yo blai nak benta kini ki kamba ki baulale bat ya kani ka phang jong ka jing slok ka jingdon ka jong jisu kalong ka jingkmen yangi ngala phia ya ka haki sautali ki benta ka benta ka beningkong ka jingat phulung ka dureo laring iphai ka khat ka arpu sao kong nrei men kata kalieng kala don hapadeng ka dureo ya ka bala pen khi e daki jingat phulung namar kala kala be persha yang ni bakat ba kani kalieng ka baki senang ki jung jisu ki don hajan yo jisu ompat chimladon kanu kala kawan ban be persha eki ompat chimladon kanu ka jingat phulung kawan ban penwet ya kalenti ya ka jong ki nrei dei tat haba ki senran ki jong jisu kila nang jangai no jisu bat bakata kalieng kala don hapadeng ka dureo ong ka ktin ka jong blai balakhi ka jingat phulung bat kala kala be persha eki ngasumudur halade menne habo jisu lanang phanoi ki senang ki jong ki senang ru da ka jingkmen kilami pen stat ban ki ho kalieng ban let shashiliang ban yalet shashiliang ki sngo lai luot ki sngo long free ba haba ujisu don rengkat bat ki kat ba kidang yan ha ka dureo ka ba jam jai kat ba kidang yan ka lenti ka ba sok ki sngo bom don kam jisu ha ka jing em jong ki nre onda haba kilai kendu ke eryong ki onda haba kilai kendu ki jingat phulung ki sedang banwat yo jisu sedang banwat yo jisu le se kendon na pedeng jong ki banong ala da ukhnat jongi udon ringkat bat ni ka por unjin dala hukum ya kani kala unjin dala seneng ya kani kala bakan nong jai kalong rukum ju yang abadi phi habangi jangai no blai habangi jangai no jisu bakat ba ka jingim ka jongi kadang biang lut na dong sedong dang suk dang biang ka spa ka pho dang im suk im san padon kanu ka jingpang ni sngo ba don kamplai ha ka jingim jongi nrai onda habang ni mat ki jingpang ka jing sitom ni mat ki jing ki jing tenjo ki ba bonja jong ka jing em sedang banwat yo blai sedang ban ken mau blai ka jing don jong ki senran ha padeng ka dureo klem jisu kala pen septiang ya ki kila sngo pun mar sayap ne ngam no kata kalieng ha padeng jong kata kal ka ba be persha ya ki yema ka ni ka perthai ka bangila ban ong bakalong ka dureo ni hapru ban yaking ni lagi jong ki liang ki balong ki jingem ba maroi jongi ba hapdeng ka jingat lenti ka jongi ni kendu ki ki ba bonjan jong ka jingem kala banong kala jong ka jingpang ka jingsitom kala jong ka jingduk jingkedu kala jong ka jingapat ya pra ka jingbom ya sngu thu jingmon kala jong ka jing khuslai kala jong ka jing septiang bat kumta ter bat ladang ya kendu ye ki ba kum kini ki jing kham tam lele ha bangim don yo blai ka jing im ka jongi ni long ki balanot bat ki badu jingkerman ka jingdu jingkerman jogi senran ki jong ki jong u ha padeng ka duriau ka dai namar bakim don yo jisu bat ki ha ka leng kini ka jingkeran jong hang ni ka mut phat mangan ong ba dai tang ki tu ki bala jangai no blai dai tang ki tu ki bala jangai no jisu ki ban ye kendu jing ha ka jing im jong ki ni ken mau bagi senran ki jong jisu ki mat ke eryong ha pedeng duriau wat habau jisu udon rengkat pat ki wat habau jisu ya lang bat ki mat ya ken ke eryong ngi de ban sngo thu bakadon ke jing pher ke bakrau bha ya ki tu ki briu ki ba mat ki jing tenjo lada klemu jisu ke jing im ke jong ki bat ya ki tu ki briu ki ba mat ki jing tenjo ha ke jing em ngi ki badon yo jisu ha ke jing im ke jong ki lading iphai sa gospel ke jong Matthias
kalau nong kebanyaw kadukot kaba arpusau ter hang ni la yothu yangi sapang armut kinong tayeng ubabit bad ubastan ubabit utay ka yeng ka jung halor siam baklem ka nongrem Henry ubastan utay ka yeng ka jung halor mausiang ubalang ujisu balar pipule kini ka bentah kensyamba habaroar kini ki yeng kimat yeki jing tenjo kaktin ka jomlai ka ong ka wa kilai slai kilai kilai be ka kilai slai kilai sho ekata ka yeng kapamut ba lada pidon yo ujisuru pinmat jing e ka jing im jong pi lada pimdon yo ujisuru pinmat jing e ka jing im jong pi Henry ka jing pher jong kini ki artli ki yeng kalong ba ka yeng ka badon yo ujisu ka yeng nyat ling bai ke jing tenjo jong ke jing em kin yeng namar be ki doni ka nongrem ka balong jisu hande ka yeng ka bom doni ka nongrem ka balatai klemu jisu shen kan kelon no bat ka jing kelon jong ka kalong ka bakra ong ka kting ka jong plai lada mangabat mapi ni don yo jisu ka jing em ka jongi wat habaki eryong ki wan ban be wat haba ki jingat pelung kin wan ban telep ingi ngin yeng namar bengi done ka nongrem ka balong jisu henrei lada mangabat mapi nyim don yo jisu ka jingem ka jongi haba ki eryong ki wan haba ki jingat pelung ki wan ban telep ingi ngin kelono shen kum baklong ka yeng ka baklem ka nongrem ka benta ka baar ka jingyat ujisu hasla duryo Ni yang ni bawat hapadeng kata ke jingat pelung hapadeng jong kata ke eryong ke baki senran ki kendo omdai ki senran ki bawat ya ka khmat ke jong jisu omdai ki senran ki bakhot kerpat ya ka kerteng ke jong jisu hendrai dai jisu ubayo ya ka jinge ke baki senran jong ki yeshem ni don yo blai uba yangi hadu kata wala bon singi klat yo blai wala bon singi lendat yo blai hendrai ublai ubang syakri ulong ublai bom julendat bot bom juklat yangi lanu ka gospel ka jong Markus ka lanong ka hanriu ka khat ka sau phu pra ka ong ulayo iti yaki baki shitom da ka baki yaking na bakale kala be persha yaki te hamar ka jing amiet ka basau ulawan haki udaya halor ka duriau kumangalong haneng om de ki senran ki bawat yo jisu om dai ki senran ki bakhot yo jisu hapadeng kata ka eryong hapadeng ka jingat phulung ka bagi kendo ndai dai jisu ubayo ki baki shitom da ka baki yaking ni baro mi te ba baki babon na ki senran ka jong jisu ki dai ki nong tong dok ha ni la ruban perkhat basitang na ka jingem ka jong ki penlut por haduriau bantong dok ha ngangai bakane kam dai ka sien ka benengkong jong ki senran ka jong jisu bakin ya kendo eryong bakin ni kendo jingat pelung haduriau. Kila Jumat bon senya ke eryong haduriau. Kila Jumat bon senya ke jingat pelung. Kina mar kata dalam kejong ke jingla. Dalam kejong ke bor. Dalam kejong ke jing start kejong ki persang ban king ya kaliang. Ban penpo ya kaliang. Serut jong ke duriau. Kani kejong le kejong ki senran kejong jisu. Kani kejong persang kejong ki senran kejong jisu. Dalam kejong ke jing start. Dalam kejong ke but. Kumnu ban pen poi kani ka liang sharut duriau kai ka jing kai ka bakrau yangi ki balong ki krista ba bon sen na ka jing em jongi habangi mat ki jing pang ka jing sitom kai ka bangile ni wa di doktor ni wa di nong sumar ni wa di nong penkhia ni wa di dawai ki dashen ki babha ni wa di hospital ki babha banyo ki jing penkhia habangi mat ki jing pat jing pra yang hasam ni persang bantai hi ban lapihi ki benta ki ba orpat jong ka jing em bat bon sien ni klat yo blai handeng ide ban aingu yo blai kum makalong ki senran ki jong u bahaba u jisu yo i bakim la asyo daladi bat bakapor jong ki kaladir baka takaliang satang ban sungam kata ka jing em ka jong ki sakap saban kot satang ka jingyap ka ba eki ndai dai pen ban ha ka bakum kata kapor u jisu lait ban ai jingyarap eki dang kendiak tayo mensua ngidang dep ban ken mau burom ye kesni jong ke jing mi pat ke jong jisu na ke jing tam
Ngi ken mau iki sungran ki jong Jisu kumno bagi don nak tu ka kamera ka balakang. Nambar ka jing syatiang ka jong ki. Ki don na padeng ka jing du jing kerman. Ki don na padeng ka jing shipa jong ka jing im. Kim tep ya ka ika banja ha ka jing im jong ki. Ndai pen ban ha ka bakum ka ta ka por. Ha padeng jong ka jing du jing kerman. Ha padeng jong ka jing khuslai jong ki la ka jong ka jing im. Jisu dala di ulalet ban rung ha kata ka kamera ka balakang uyang ha padeng baru ong long ka jing suk pi kalong ru kumju ya ka jing im jonga ba jong pi bateng teng ha padeng ka jing ya lenti ki jongi ha padeng ki jing ki mangi kendu ni sngo bangim don la chu nim don jing kermen shu ki don lu shibun ki brio ki bamat ki jing tendu jing tenju jong ka jing im ki ba sngo ba dai satang ka jing yak ka ba ap ki ki ba sngo ba dai satang ka jing yak kaban pelat yaki. Henry dai ha kabakum kata kapor bau Jisu uwan ban yarap yaki. Uwan ban yashem bat ngi ban yaslok bat ngi. Kani ka jingyat ka jong Jisu hasla duriau wat apeng ke eryong wat apeng ke jingat pelung jong ka duriau. Kapin sisa ba om dan ka weiru ka jingye ka bau Jisu onamla ban penjam yaki. Laringi pas ke gospel jong Matius kalau nak bakat wei ke khat ka arpu pra jisong tuan hanga pi baro ki bathai bat ki bakhia ka jingket ngan penjam pi teng teng kum ki brio habangi ya kendo jing ayeng asam ne ka jing marwai jingi ni sngo bawat ublairu onam la asho ban solve ke to problem ka bangi kendo ublairu onam la asho ban le ai ka ni jing ka bangi kendo ndai habau Jisu ong tuan hanga pi baro kamut baro om dan ka weiru ka jing ka bau Jisu namla ban penjam lari phasha ka sithi upol chi Filipi kal nong ka basau ka khot ka ban riu bat ka ban nyau ka khtin ka jong blai ka ong wat khuslai ka ek hanrei ha ka ek baro da ka jing duai bat ka jing karpa lembat ka jing aingo tu pen pen tip ya ka jing pan jong pi shau blai ke kata ka jing suk ublai ka ba palat ka jing shampang baro kan ri jai jai ken iki dono jong pi bat iki jingmut jong pi how Christ Jisu lada pidon kanu ka jinge lada pidon kanu ka eryong ka pi mat ka jingim ka jong pi phai shau Jisu un penjam iki ka benta ka balai ka jingya u Petras hasla duriau ka dukhat ka arpu pra u Petras ti ulaya thu bot lo ong u ku trai lada dai mami hukum yang banwan sami halor kata ka uti ula ong tuwan te habau Petras ula herna kata ka liang ula ya halor ka banlet show Jisu u Petras wat hapadeng ka jing artatien ula keliu Jisu try la dadai mami hukum yang banwan sami bat u Jisu ong wan kani ka ketien lada ka bami no Petras ka pensisa ba u Petras patlatikna la udai Jisu ne Ndai habau Jisu khot yo Petras. U Petras usang ban yai bat ulayai ru katu kan ni. Ni yang ni bakat-bakat target lan di kathong ke jong Petras ka long bet yo Jisu. Uyai wada pedeng kijingat pelung ke duriau. Uyai wada hasla duriau. Ndai detat habau Petras upai sakadiang bat sakamon. Yo i gini kil air ki batenra yo. Igini kijingat pelung ki bawan ban syok yo. Bat dai ro ka bakum kata ka por. Bau Petras usedang bangang. Kini kejingnya kejong Petras hasla duriau. Wad hapedeng ke eryong, wad hapedeng ke jingat pelung. Ka ai ka waipat kejing hikai yengi ki Kristan. Bahaba ka thong jongi ka longbet yo Jisu. Ngin yat wad hapedeng ki erlang thari jong kejing. Ngin yat wad hapedeng ki jinge ki babunjat jong kejing. Henrei lada ka thong jongi kamlong yo Jisu. Kam tom lele ki balong ki nong yalam lada ka thong jongi kamlong yo Jisu lada ka thong jongi kalong ki eke jong ka parthai niru ngin ngamno kumbangam u Petras le aingo yo blai bawada ho Petras ulas dang ban ngam las ngau thu ek jing long jong la jong us ngau thu ek jing tlat jong la jong Petras ulah perta ku trai tu pen im yang bada bau Petras u perta yo Jisu u Jisu ru kumne ula kenere la jong keti ban kem yo Petras ban pelat im yo Petras pada na bola bat yo Petras ka keti ong
Ami ubaret ke jengen balai memesngau artatien. Ujisu ukeli ya kini ke jengkeli au Petras. Namar ba Petras udai wai neki senan ki jong Jisu ubadan hakti hak kejak pada Jisu. Piui ban pinsyam ki babon ki benta lada ki baro ki senan ki don hale Petras Yohanes badu Jacob ki judon rengkat pada Jisu. Nila banong ba sispa na ki sispa ki kamba ki bau Jisu le kini ki langut ki saki ya kata. Petras uyoi ya kata. Badai namar kata kedau Jisu kli u ame ubaret ke jengen balai bamesngau artatien. Balai Petras medang artatien. Balai Petras memngej bangangalong ukon jang ublay. Bad habang ong ya me Petras ale yai. Balai Petras mesdang bangam. Kani kejuk kejengkeli. Kalong ru yang ai pi. Ngangej baki babun na pedeng jongi. Ngilamat ya ke kamba ka jong Jisu. Haka jengim jongi. Haka yeng kesem. Kidon kiba hapadeng ke jingpang ke jistam ki bom dan lat syo ki baladu jingkermen ndai dai ublai ubala penkhia ya pi ke jingpang ke bagi doktor ki ong em uji sung ho ki don ki priu ki ba la yo ke jing penkhia no ublai wara padeng ke jingpang ke basir kai ki lama de ke kamba ki don ru sibun na padeng jongi ngai baro na padeng jongi lama de ke kamba ke jong ublai ni la sisien ko bai ka pori sate sakom haki ki basniu jong kan ke perthai Nrai ublay lo pelat ingi na kita ki jing melien basnio. Bat kene ka kamba ujisu lale hanga barapi. Balada ujisu lale ya kum kini ki kamba ka jing im ka jong apa jong pi. Balai ken ni dang artatien. Balai ken ni sedang ban ngam. Bat ni dai ban sngau thu kum ba sngau thu u Petras. Bahaba u sngau thu ba ka jing im ka jong ukla sedang ban artatien. Usngau thu baka jingim ka jong ukla sedang banam uperta ya Jisu ku Jisu to yarap yang ka jing kner ka jong Jisu yala ka jong ka kti man palag im yo Petras ka pensisha ba ublay umman baka wairu kamen siem kan jatna kumta mangiru ladangi sngo thu baka jingim jongi ka artatien yo ublay lada ka jingim ka jongi ka sedang ban ngam ki jong ka perthai ni daiban perta kumba perta Petras ya ka kerteng ka jong Jisu ban nganget bahabangi perta ka kerteng ka jong ublay unya rap ingi kumne ka jengkner ka jong Jisu ka kti ban palajem yo Petras ka pensisha ba ublay ummon ba ka wairu ka mensiem kan jotno handai ukwa bangi baro min yo lagin badai namar kata kadau Jisu kner la jong ka kti halor ka dengpna kenang ba manga bat mapi min lagem bat ke bentang ke bakhadu ke jingkiu ke jong Jisu halor kaliang ke dekat ke balai puar haba kilai kiu ti halor kata kaliang kal kala jano iyong ni batang syukiu Jisu ha kata kaliang kal kala jano omdon jingat pulung syu omdon yong syu bat kata kaliang ke baki senan ki jong Jisu ki don menta kaya ya kalenti ke besok kaya ya ke duriau ke bejem jai badai ru kene ke pensisai ki senan ki jong ba Jisu ulong sisa ukon jong ublai kadukhat ke balai pulai ko ong te kita ki bahak ta kalieng kila manedem yu kila ong sisa me uba ukon ublai adien ba Jisu la yo ban ki wa kalieng ki senan ki jong Jisu ki beteng pat ya kata kalenti ke basa jong ki rengkat bat ke jingdon lang ke jong Jisu nila ruban perkhat baki senan nang ni syakman kim salia syu kim khuslai syu kai ke banja ke jingim jong ki kim tiang syu wala ke eryong kan wan biang wala ke jingat pulung kan wan biang namar ki sngau thu menta bau Jisu udon bat ki hakli ki menta kila sngau thu kila yo la jong ka khmat kila experience dala de ya ke bor ke jong Jisu bat menta kitip bau Jisu udai ukon jong ublai kene ke jing jam no kal hadien ke jing kiu ke jong Jisu lor kata kaliang ka ai ke jing kerman yangi bahaba Jisu nyo ban rung ha ke jing im jongi ki balong ki liang ki ba kencamen siem walangi dai ban ya ki eryong ki ba harukom jong ke jing im walangi dai ban mat ki jing tenjo ngin ya baru Jisu unong ruai sam
ruai ke jing ruai sam ke arpulai shisha langa yadu ya ke tem ke sengi ke jingyap nganom syapting ke basnio namar medan ringkat mami patna uding do badu shandu jome ki pentengen yang onda bangila yo ban yad ringkat badu jisu onda bau jisu yo ban yad ringkat bat ni nginom kuslai shu nginom syapting shu namar ujisu onyele nakabenta jome bat shabangan penkut ngadani wei jingi thuk khana balong tang kumi nuksa kumno bala dau jisu unyo ban rung hapo ka jing im ka jongi kumno bala dau jisu unyo ban sanchar ha ka jing im jongi iwei pai dong ba ko ka por ujisu mi na ko ka jaka na iwei snong red ban lech ko wei pat inong red kat bo dang ya lenti hang ta namar bala dei artat la jan miet kasun beneng kala kemdum bat lalap kamiet hang ta onda bola yat kat tukane ujisu ulawat yang basano hai tai nong ret bat onda ulayat ulayu ka wei ka yeng ka itanap ha ulalet ya ka yeng ban kerdo ya ka jingkhang jo ka yeng onda bola kerdo ya ka jingkhang kadon ka wei ka temen ka bon ban ple ka jingkhang ka bade ka trai jo ka yeng pat tang shu ple ka jingkhang ka ni ka temen kala itu kala tang shu pa ya ka dur ka jong jisu kala itu ulong ubreu bakumno pada bau jisu kerpat ya ka bahkan ai basale mi uah kata yeng kani ketemen ru kemen sim ke bakmen kala ai ka wei naki kamera ke itanap ha ka yeng bar kala ai au jisu onda haba la khamiet kat tu kan ni por wan sau wei unong le jing le ubadai unong wei uniru ubadon kam yeng basa onda haba la ban kerdo kani ketemen ka ple ke jingkhang tang shu ple ke jingkhang tang shui ke dur khmat jong niu breu kala itu niu breu ulong bakumno badu tau dei syaitan onda haba kani ke temen kala iu niu breu kam shayu ban rung hapo kam aying basayu handai niu syaitan urung jubor urung de kabor udah syok ya kani ke temen bat kani ke temen ke bapli kam la le kata ke jinglong temen jongka bat kala thiano kum la Simon step kala lek ban ya kendo yo Jesu ban ya thu yo Jesu ka e ka balaja ko ong balai phim yo asngo se kat kutu ka jingja menen uwan we briu ban sa hakane ka yeng jongi jonga menne dang step ulami uwan da ka bor urung jubor hang ne yeng balai phim wan yarap yang Jesu ong ngan wan yarap ifi kumno namar phi ayang atang kani ka kamera ka bangan sa ngamla ban le chi we pat ki kamera jong ka yeng ka jong phi kani ka teman kelas ngau thu ya kata ka jing e bat markum tahi mar sunang Jesu kani ka temen kala ai sa kata ko ipat ka kamera ban bau Jesu unyo ban pek ya ka leha kata ka ju kamiet unyo syaitan let biang syaitan mar baulong ubastan utip kanu ka kamera ka bau Jesu don utip kanu ka kamera ka bau Jesu don onda bola let ka ipat ka kamera wal kerdu bat kani ka temen ka play ka jingkhang onda ba kala play ka jingkhang unyo syaitan da ka ju ka borule urung jubor usa jubor hangta udah penjenja do pensitom ya kani ketemen hakasi ke bobot kani ketemen kala lek ban ya thu biang hau Jesu ya ka ka balaja balai phim wan yarap ya Jesu ong kumno mi ie ngan wan yarap ya pi habang adon tangkini artli ki kamera ke ba phi ayanga nganom la dalelei bandung segi we pat ki kamera kani ketemen kata kasngi ke song paro sisngi ban perkhat kumno ban le kidon ki kamera ki bagi secret jonga kidon hangta kidon ki kamera ki pakaspa jonga kidon hangta kidon ki kamera ki ba jingdon jingem jonga ka jingsmo ba jonga kidon hangta kumnungan asyu Jesu la song boro sisngi ban perkhat ya kani ka benta kumnon le onda habala dum kam lawan kamiat kani ka temen kala perkhat alade la ngam asyu Jesu kini ki jo ki jinge kenwa ladangan ai shau Jesu ngandu no barok ki jing smo ba ki jonga ngandu no kita ki kam ki beri ki bagi ju le ki bagi jumlian ban le ngandu no kita ki jing smo ba jonga barok le onda ba kala miet ba kala shim ka rai wat apedeng ki jing smo si ki jing benut jongka kala shim ka rai ban lek ban ai ti hu Jesu kala shim yu shabi jong ka yeng kara ringkat ba ki jing smo si ki jing benut ban lek ban ai hu Jesu ban ong yu Jesu shimunu shabi jong kani ka yeng nadu menta kamiet penong utrai jong kani ka yeng onda ba Jesu uyo utau shabi bat menta ulalong utrai jong kata ka yeng
But kumbala Simon step. Dalam poi biang kami akan next day mat kan uni brio lawan uni soitan lawan ban kedua biang kata jiang. Ngai mentang tip syuk kanu ka jiang ka ba uji sudon bat kanu ka kamera ka ba uji sudon bat kanu ka kamera ka ba uji sumran. Anda bola ban kedua nak bagi nak jingkang. Mentang dai syuk kan ka ye ka malet ban play ka jingkang. Uji su play ka jingkang. Bat anda ba uji su play ka jingkang. Soitan utang sio i uji su. Ong mah ngalabaklah. Kani kamdai ka yeng ka bangamut panwan kadai ka weipat ka yeng. Lengba jong kani ka jing ja ngakwa ban ringdu re ka jing im jong abat jong pi. Balada ka jing im jong i kadang ya khle bat ki ai jong ka perthai. Balada ka jing im jong i kadang long 50-50. Chawblai 50 haladay dang bat 50. Nyahap ban mat iki eryong ki babonjat jong ka jing im. Nyahap ban mat iki jing tenju jong ka jing im. Nyahap ru ban yale dala ka jong ka bor. Baladang yele iki jong ni ka perthai lang ka jong ka bor ka tikna ini bangin syarem. Namar ujisu ha ka gospel ka jong Yohanes kal no ka bakhatsan ka khat ka basan ong khlem manga phimla le ai ru e. Ladang imdon yu ujisu ka jong im ka jong i. Ladang im nang ban IT lot yu ujisu. Ladai ban mat. Hanrai ladang ilanang ban IT lot yu ujisu. Ya ka jong im ka jong i. Om dai shu mangi ka ban yele. Hanrai ujisu unyale nakabanta jongi. Ai bakani ka jingi slok, lingba jongani ka janmiet, lingba jongani ka khubor, kan pen kan mau yangi, bangi baka jingdon ka jong jisu, kalong ka jingkman yangi. Unong ruan shaman simur wai, jingdon jong me kan yai long jing khawai ba. Ye magini ki sngi, kabakani ka klam covid khat khandai, kala postat adu kata-kata. Kumningi don ha ka yeng ka jong play rengkat baki kendon. Ibahnya ban ya bot ban penjengai iwei bandang ka mas ban sanitize ban penkut ya lede bat kumta ter ni habru ban bot renti ikita kabak ka ktin ka jong blai ko hikai yangi bangi de ban kongo ikinong sincha ki balong hiru ki lat jeda nakabenta jonga ba jopi yem makini kisngi ki badap tang diki jingtieng ki jing khuslai suda kat sabangi phai tang ki jing e bat jingdo jengkerman sngo bom dan lat syu. Hanrai ka ni ka khubor ka pen kan mau yang apa dipi bangi don yo blai ka jingim ka jungi ubala iet jingi hadu kata-kata buat hapadeng ka jingdu jengkerman hapadeng jong ka jing syaptieng ka bangi don dai pen ban ha ka bakum ka ni ka por bau jisu yo i bangim don lat syu daladi bat baka por jongi kala dir e uwan ban yai bat un yai du halor jong ka ni ka khlam. Namar ba ulong utrai Peneng baru utrai jong ka kendo utrai jong ki baro par ujisu ong tus ngau slur dei manga tuat syakti ai bangin mi no nak ni ka yeng ka jong blai ngin mi ringkan bat ka jingdon ka jong jisu ublai nak benta ka buram jong amen. Asal begini wai, nasi begini ke kabu, makat ni don ke yang ke jong blai, kumangala ong ni ima ke por ke bae, ke baling bang ke klam, covid khat khandai, bat bon ru nangi ni sngu syaptieng ni sngu ma kat chabalai tangki jing syaptieng tangki jing khuslai sudah, dari jisu ong tuan hanga pi baro ki bathai ki bakhia ke jingkit, ngan penjam ni pi, ngaku abah ke ni ke por, ni nyapai lang chabalai ke jing duai, ni duai, halaki jong ki mensim ke jongi. Manyalam kini ke jing duai, tinggi duai. Kumni utrai bo blai kupa jing bahab neng, blai bolong utrai kimet bat kimen sim ubdap ik beneng sejrong ke kendo bat ke jakabaro. Ni aingo ime trai bo medon rengkat bat ngiling baju ni ke por, na aingo ime trai ling baju ni ke kubor ke bo me keren langi ko trai jespe, bak ke jingdon ke jong me kalong ke jing kemen ni. Trai ni ema kini ke sngi ke bat dap tang di ke jing tang di ke jing khuslai ke jing syaptieng sudah. Kam tam nak bentak ni ka khlam ko trai ka bon ban link shop ya ni ka jala ka jungi badon du shibon ki men sim ki ba kodor ki bala shakta ha uri khunyang jingpang ko trai ha ka ni ka khlam
Idoi ko try bangi kam kenti ke snam ke jome halok ki met ki bapang jong kita ki bapang ko try JSPA knam ken yok khan o try ai ba da ke jingiam snam ke jome on pen khia ko try JSPA ban me ong try ke khtien ke jome la da ki briu jong ai ki bala phat ke kerteng ke jonga kin pen ret ela de kin duai kin phai shame ko try me mela kular na beneng ban ma iki pop jongi ban pen khia ekadi ke jongi ni duai ko try ban menda kerkhu iki doktor baro ki ban ai ki jing sumar duai ko try na kam ta kini injection ki ba ki breu ki dan ki ban ai ko try ba nam dan ke nu ke jing ta da kong wai pat hande bikin yo ke jing khia try ni duai ke ni ka por ko try ba menyalam yangi ba pedeng jong ni khlam ko bang ye khndo ni nom syap dieng ko try namar medon ringkat mami bat nga uding do padu shandu jomi ki pentengen ni ko try isnai ko try ba mendon ringkat ban ngiling ba ni ka por bangin mi na ka yeng ka ba kentang ka jomi ngin mi ko try kum ki breu ki bala pen ko bor thmai do mensim bo kho jomi ni nom syap dieng ko try langi ya ya them ka sengi ka jingyam me medon ringkat bat ni kir khui lang try ka ni ka jam ni ma bro isibon ki pop na shem ka jing jomi na ba kini barong ipan ka kertang ka jomi jisu menta bat suri ki bobom jukutu amen. Try ni aingo yame nama gane ka por medon bat ngi lamba gane ka jing shakri ni aingo ya ka ktien ka jome ka bangi osnyo deng jomi kerku ya barok ki banta jong ka jing shakri kerku ya ka ktien jome ka balabet deng jomi oi kerku rang ba balang Robert ya ka yeng ka sam jong i nang ai ka met ka bakoi ka bakhia ka bor ka jing start ka jing yalam ka jong mensim try kerku yang i wei pi wei ru bangi don ka yeng ka jome bad habangin mi no na gane ka jing shakri lang yame to ai ro ka jing ai ka jong Jesus Christ try jongi ka jing i ka jong blai pa na bom jukut ka jing slok ka jing pentengan ka jing pen shai bor mensim bakoi ai bakini lai hwe blai kin sa bad ngi kom ka balang jong me hang ni lembat ki runget ki badan saudong ko perthai na do mentaj ki bom jukut ru amen.